CM kolong ba ngila syuai jimot ba ngidei ban penkela kerteng no ya kane ka khana para sya kerteng ka kentin kasi pirma teng teng ngia kran yu pur usa no ka kerteng kala dei lupa da kerteng barjela te ka ba bang in kam try ya ketiga jaka na kata kata no kalian ngajungi yang ba ai no da kentin kasi ya kane khana para khang ba kan scam kata kajing long nong kenti ke jongi ya na ka jo ya lo jong pur sam banda hak ba de ba kene ke bentang ba pada gila ada bang bangin sa ai de ka jing tho sa CM bat ila kerpat wa le sila da dan kono kono suggestion ka kerteng ka bukumnong in ai na ngin saya perkat na kalian ka jongi ru bat ngi ai jumut ki pai baru da dan ki pai ba ki kam tip ya ka tenrai ki ba nadu kulong koman ka suthu ai ne jaka kamtam kiri temen kiri orang ba kila ban approach ka council ban ai jimut du da kono ka lenti ba kani ka kerteng ka balong ka basang nongrim kani ka kerteng ka bayaham bangin penkelai ni ka kana para ita ka di ka ji penduk ka jongi mentak sti ba di siam Sejak kamu baru